Kani ka dega dudashin Meghalaya bat ni pidang sobhai pi baro syagani ka top kubor menta ka janmin. Shwaban pai shuki kubor ki babniak ngin nyepet shwa ya kimat bakongsan. Penjari ke district magistrate ka curfew ha ka pon minit hasilin ter ki jaka kapur bat ka Bangladesh banyada ya ka jinggung tu ki bil bat ya ki kam khai tu ha West Garo Hills. Penpau keseng NPP baga jela Meghalaya ka don jingma na ka jingep teng jong ka jingwan dum tu ki priyo ki banabar na ka daw ka jinghuri hura ha ka ri Bangladesh kentu wan pentre kamno ya ka in a line permit. Kentu kam menteri berim ka Dr. Amperin Lingdo ya ki nongilam jong ki seng san perthai bat ki nongilam shnong banwat ya ki lat ki linti ki ban ya hun lang halor ka linti rel bat ka reservation policy ha Meghalaya. Paunam usipai ke Indian Air Force upor meet hajong uba na Southwest Garo Hills da ka jingjob ha ki babun ki jingekop mare marathon ha ka Kedan National Marathon bat ultra marathon. Mentangin niya pashwa syaki kebor na keleng ke jaka. Ke district magistrate jong ke West Garo Hills ke Mary Lisa ke Marang kala penjari dah ke curfew ha ke por minmit hasilin ter ki jaka kapur bat Bangladesh kenang banwanra ya ki jingskan kini ke curfew kan sedang trekam nadu ke por henrio beje janmit hadu ke por san beje minstep ha ki jaka ki bajan kumba aspa meter na ulain kapur hapdeng jong kini ki ari kini ke hukum kala long kotkum ke section chispa henrio pulai jong ke Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita bat kan trekam mardor hadian bala penmi yaka lasyem ya kani karai banyada ya ke jingwan rung bean jong ki briu ki kam khai tu bat ki kam le no kam tam ha kapor min miet kat kum kani ka hukum la khang ban le chekini ki jaka ha kapor patrekam ka curfew ban ya lom briu palat ya ka sangut bat ban kit ya ki tiar khai bean bala mana bat kani ka hukum man trekam tat hadu banda pentip da kumwei pan. Working President kaseng NPP na kejela Meghalaya uba Hamletson Doling ulap penpau ya kejing songkya kebajur halor kejing biteng jong kejing wan rung tu jong kibriu sya kejela Meghalaya ulaong ba kejing long jingman kala nang palat na kedau kejing yahuri hura hakari Bangladesh uba Doling ulamaham ba kani kejing yo laitlan ban rung tu kam bo jingma tang ya kejela Meghalaya Henry ya kathan chatai lamingi hi barok kawei ula airu ya kejing ro ya kiseng balang kamtam ya kaseng KSU kabala yang persya halor kini kamat daki pausnem ula ben rabru ba menteri rangba kejela ubat usimbut menteri rangba kejela dangshen kilak ya kendu ya menteri ketenat ki kampo yeng jong kesau kapdeng u Amit Shah ban penbor ya u ban pentre kamno ya ke inline permit apok kejela Meghalaya. So ban ai buram syai ki KSU berkuwi sing balang ki ban ya ke digementa barkai bagi keren haki por musrangi imenta kalajan dia mo kadon sya kata ka threat ya ka jelano di sibor kuwe pada jelano gila hi berkuwe na kan ya jungwan juga break ki banabar berkam tam la jelong jungman hangthia ko Bangladesh ding isko ba kum ka sarkar ni laju keren da ka por dang ki kidiat sniru dang dep bani kedo ya home minister ne kalian jam chief minister ba deputy chief minister ban persang ban penbor yang home minister ba udai ban ayak ILP hapo kade ke jela resmi kata kede bani keren rengi kwa bereba kesukar dia aliskan juba mo lada ke ILP ru lada ai ke dulu an ke bakam klan ke banida ya jengwan juga beri ke banabar syakene ke jela resmi mark influx kade ke threat ke bakrau ba ya ke jela jungi ya ke jait beri ke jungi ini kejap menria ke batang life new life proud mo ke balaki brio barbar ki once ke jela ke sungi kempep ngilong ke bolong hapo tu pura ngilong ke bolong ke hapo sa tikadi ketika mat ke barang kaliang jong parti jungi ru isim kya ba oi ketu ya ka sokaran dia list bakan keran halor ke jingwa jungi panonra ya ka ILP hapo ke jelam gahi pura
Menteri Barim jong ke Sarkar ke Badairu ke MLA ke Dr. Amprin Lingdo kala kintu ya ke jingnya trailang jong baro manweng ya ki jingye ki baya kendu ha ke jelab Meghalaya. Kala ong ba ki nong elam jong ki seng san hima sima ki seng bhalang bat ki bor shnong ki dei ban ya merjing bot lang ban yo ya karai ke ba yahun lang halor ki mat ki bakta ya ke jela. Haba penpau halor ke lintirel bat ke reservation policy. Kala ong baya kini kimat la ya tai dai bon snem henrei haduk menta pala banya penbank. Ke Dr. Lingdo kala ong ba ke jing bom la banya penbank ya ki babon kimat ke dai na ke daw ba ki shim rai da ke jing sngo da ke jing wan shakmat banya merjing bot lang. Kala benrap shushu da ke ba ong ba ke jing ya sultho jing mot bat ke jing ya buram markel yang kan yarap ya kejela ban ya cekmat bat ban kiu ha kiliang baro. The issues of the state of Meghalaya, for some strange reason, hover around emotions. For some reason, we are not able to address some of these issues which everybody says get talked about. I believe that we need to disassociate ourselves from the emotions of matters so that we can readily come on a common page, be it the political leadership, be it the elite civil society members, be it anyone. If you talk about railways, we have to find a common ground. If you talk about the reservation policy, you have to find a common ground. I think if 2026, all of us can leave and shed our baggages and put them aside, and let's talk about actual resolution practices, then I think we'll be able to get somewhere. Because when you talk about all of these sensitive issues, the first thing that emerges is that insecurity. And as long as the community is insecure and unable to address its issues collectively on a common ground, I don't think you'll be able to get past anything. Presiden keseng KSU uba Lambok Starwell Marngar ula keno ba ka sarkar jela kala ben ya kishnong ki badan ha ki jaka khapun ula ong ba ki kampen roi ki long tang ha ki nong ba shilong kat ba kishnong nong kendong bat ki jaka khaput ki dunalut ha baro ki liang uba Marngar ula penpau halor ke jing bombiang jong ki surak ke jing bomdon ki skul sarkar bat ki jaka a jing sumar ki babiang ula maham ba kini ke jing ben ke ba la slem ke penlong ya ke jela asam bandan marjan ban shim kabu kumta ula kintu badai ban shim khiano mador halor kani ke benta bat kerpat ru ya menteri rangba ke jela ban le jingo hi dala ki jong ki kman ya ki shnong ki badan ha ki jaka khapot khnang ba unlap ya ke jing shisha kani kano phai ni kasni kapat kan mau ngi wai ko mi pon sama sibun kimat ki majupan snow sarkar jala majupan snow na kapot lapipet yo pot usam lapipet pang kapuli putih lapipet pang yo kam yo jam kang man ap kunyo terek bersang ban yu kejat sispo blok 1 ya kendu ikinong song snong chotu kai bi yetu kala yetu kalong wak sarkar jala teng kenyo ben bakam pesmal phai kmat di podo pasnam chotu kalong kai ke basusi na kaliang jokaseng na wis nem na kawai kapor sakawai kapor Jukan tu yang sarkar ben pajmak hamtam kan pej ngor ajing sungan ci perdo parasnam kan pej ya pulih putih andai kai balong kebasosi galong kasulu hang turu la bakli parla simti pan panya pan aga jinang jingsta patbe jing sai ikinong susnam tu da kawai pat ke bon balang kacing geli galong kata phau tili kisnam iyo kinong sensar ayu gilale namta ka jingbet jingbiang jongki pari perdo pasnam hakkaleng jene priu trap kali kapur yule sing hapan keno iyo kinong tawan ki bakublo kacaj penriu kitkhot jong kacaj penriu kira pha kinong tawan sket kriat ambalishna drama ikwa iki bensna ki polisi
Kadi kum bekalong mentang i penban ki persang pan perkhat tangam ta ka san snam kem chu perkhat nam ta ka kapating jong kadi bakajat bedu. Kaseng Voice of the People's Party kalapli ya ka office rekam ka bathmai had kya west ka baha po ka East Giant Hills hinin kasngi ha ka jingple ya kini ka office rekam bathmai lawan ya shimenta lang da UMLA ka maulai uba Bright Star Well Marbanyang ka MDC ka kong Dewi Tongper bat ki he nongilam jong kaseng ha bakren ha kini kasngi uba Marbanyang ula penpau ba kaseng kala kiusten nadu balaseng ya ka badda ka jingyo jingjop ha ka jackson badang chudapshen ula ong ba ka jingjob jong ka seng VPP ka day na ka daw jong ka jing shania ba ka jing kushan jong ki pat ba la kami lenti ba kani ko office rekam ba thmai kan nang yai pin klan chu shu ya ka seng ha ka election ka ban sawan ki jing ma ki jong phi kum ki pat ba na kani ka dong ka thai ki jong phi ban sei prangut ki MDC banong ip ka de ki jingjob na ka ta jong ban ka dei u dak jong ka jingkermen sang ni ka dong ka thai ka jong phi na kam ta ka election arpo pra ubangi ni upcoming lenti bat ngan no marta tien mau ngam arta tien ba na ka ni ka dong ka thai ka jong phi mo ngin num dei ban tin le no e wat tang ka wei ka sit na ka liang ka jungi kong ka party bat ngin scam ni por ko mamta mo ngin nang tri sitom ba ka ni ka si kalong ka si ka ba kamen kalong ka si ru ka ban sa jikermen jikerma na ka ta jong a jong phi kum ki ta ki nom tre jong a voice of the people party ban la pli ka ni ka office ban ngin scam ba lingba mo lingba jong ka ni ka office tre kam on nang la ban pen bha on nang la ban pen janai ya ka kam jong ka party ha ka ni ka district ka ba e ka jong phi ban ngin ni tre stop apo ka jingilam jong ki nong lam ki ba khamat jong ka party haringkat ngam bakla argut ki MDC nagari ka district ka jong phi ngin ni tre stop mo nga ju ong ni ka wei nga kren po mulai nga kren kat sabale o nagalian ka jugi ung voice of the people party ingiron ka thong but commission 2028 ka jungi kalong 36 out of 36 Kasokha Kenjai Club Kalaraki ya kajingdap chi spots nem jong ka club ha Sokha Mission ha West Giant Hills District penlong ya kani ka program rakhi dap chi spots nem ban penpau ya kajing nok senyang jong ka club na ka benta ban penyatli ya ka imlang ka salang bat banyada ya ka reti ki dustur bat ki culture ha kani kajing rakhi lawanya shimbenta da ki babun ki riu pau khmat bat layo ya ki jing ya kren kajing pen i ya ki program tenrai bat ki jing rai ha kani ka sngi la pleru ya umat sa jing kan mau bat la pelat ya ka kot souvenir kum kadak jong ka jing rakhi Kashnong Saiden ha kathan ribhoi hinin kasngi kalaraki ka jingdap chispa apusan snem jong kashnong da ka penlong da ka program ka ba isyong kun ban penpau halor ka jingkiu jong kashnong ha kalang ka culture ka puli ka puthi bat ha ka roi ka pa nadu bakala mi haus nem khak naispa Hakani ka jing rakhi la penlong ya shibon ki jing kai ban penbernya ban pensil tenat ya baro ki nong shong shnong ki balawan ban ya shim bentalang UMLA ka than u Dr Celestine Slingdo ula play ya umat sa kenmau bat ula penbenaru ya ki skim penroi na ka benta ka shnong ki bakin thop ya ka jing shna ya ka VIP gallery bat ban penbhai ki surak hapo shnong Hakani ka sngi la pelat ya ka kuat souvenir ka bala tho ya ki khana shapang ka shnong bat la penkup buram ru ya baro ki nong elam shnong nadu ki barem bat ki babat ya ka kam ki samla puli bapas bha ki aksemen baper bat ki samla bala wanra ya ka nam bat ka buram na ka benta ka shnong Hakine ki sispa arfusan snem ki jingkela ki babun ki lawan. Naga benta ki kun samla ki balakha haus nem kat kendai spa kendai pau ter sedien sene sekhmat. Ngatarai ya ka kaset basngap jirwai ro bun ki bompat yo i. Ngakum unong mi khmat u jong pi. Ngasno sorong banyadon benta hakane ka sngi benta ka sngi. Ka shnong saiden kadai ka wei ka banga sngo i. Bat sngo sarong ru banyathu khana seki wei pat ki parlok MLA ban ong ngi don ka shnong saiden larangi phai ya ka shnong saiden
ki surok, ki lenti ki singkin, ki footpath, haki snem ki bapher, ki nong yalam sinong halaka banta, ki la pendep hok, yala ki jong ki kamram ki jong ki. Mentangnya pai syaki kubor nakaliang nakathan chatai lap mingi. Menteri Rangba ke Tripura Umanik Saha ula kentu ban pinstom da ke bating ya kitu ki balas syak kem halor ka jingdon keti ban penyap ya ka Angel Chakma ha Uttarakhand Dehradun haba penpau ba kani ke jingja kalong ka basonsi Menteri Rangba ula ong ba ula ekran vut bat Menteri Rangba ka Uttarakhand upokar sing dhami tangmar yalyo jingtep usaha ula ong ba Menteri Rangba ke Uttarakhand ula penrem halor kani ke jingja bat pentip ba la kem sangot ki brio ki ba subadan kiti ha kani ke jing penyam usaha ula benjor ba ya kitu ki ba syakem dei ban penstom da ke bating kat kum kaan kenang ban penyo ya ke jing bishar hok na ke benta kalanon ke sarkar Tripura kala penbenaru ban ai jingerap sanlak tingka syakalong yeng jong kalanon kat ba ke sarkar Uttarakhand kan ai jingerap saulak tingka. जैसे ही मेरे पास खबर मिला है तुरंत मैंने जो चीफ मिनिस्टर है धामी जी हमसे फ़ोन से बात हुआ है तो उन्होंने कड़ी से कड़ी निंदा किया है हम भी निंदा किए और साथ ही साथ उन्होंने कहा जो 5 आदमी को हमने अरेस्ट किया बाकी 1 आदमी है उसके पीछे भी वे लोग कुछ अवार्ड घोषणा किए हैं कोई अगर उनका आता पता कहाँ है अगर दे तो इनको भी पकड़ने के लिए जो है कोशिश कर रहे हैं। मैंने उनको कहा ये 5 को इस तरह खाली अरेस्ट नहीं है पूरा कानून मैंने सख्ती से कानून अप्लाई करना चाहिए और कड़ी से कड़ी सज़ा मिलना चाहिए कानून का दायरे से। और देखिए कल भी उनसे बात हुआ ये तो पहले बात हुआ था और उन्होंने मुझे आश्वासन भी दिया है जो करना है वो करेंगे। और देखिए कल वो जब बता रहे थे कि हमने ऑलरेडी 4,12,000 के ऊपर कुछ राशि उन्होंने देखिए पैसा से तो कुछ नहीं होगा ये तो एक मैंने ये है दिया है कम से कम उनका जो फैमिली में थोड़ा सा सांत्वना जो होता है थोड़ा सा इसलिए दिया है और एक्स ग्रेशिया दिया है। त्रिपुरा गवर्नमेंट से भी मैंने कल घोषणा दिए हैं 5 लाख का तो उनका फैमिली को देना चाहिए। Hashwaban wan usnem thamai aja apun rio dakispa ngot ki rio nget kila let sya ki jaka mani blei baper hakal leng ki jaka hakari hak jaka asam la sakhi ya ke jingkhap nya ki rio nget ha Kamakhya temple ka badan ha Guwahati menta kasngi ki rio nget nakal leng ki jaka hakari kila bo ya ki jing terwa ha ki jing duai banyo ya ka jing suk ka jing job bat ban urlong ka jing angnut ka jongki la penlong ru ya ka jing duai bat ka jing le niam bakerpang kum shi benta jong ka jing kut no jong usnem la penklan ya ki bor pahara ban pentik na ba ki nongwan mani blei bat ban le nem kan long ka ba ya bet ya denti. Mentangnya pai syaki kubor na kelengkari. Menteri ke Sokar Pedang hinin kesni ulai yalam ya ke jingelang jong ki MP bat ki MLA ke seng BJP na West Bengal ya ke bala penlong ha Kolkata. Hakani ke jingelang ki nong yalam ke seng BJP ki laya mirjingmut halor kumnu ban penklan ya ke seng ki matrekam jong ke seng bat banwat ya ki lat ki linti kumnu ban kring ya ki pat ba ban yo jingkrishan. Ke telong kubor kalaya thu ba u Amit Shah ula banjur halor ke jingdon kam ban yateli bat ban yatre langkum ke kenhun ha Pedang jong baro ki nong mikmat kenang ba on la ban weng ya ki jing e ha ke jela.
Daki paungot ki nong bela ki la mensau. Hadien ba artili ki rel loko ki laya tengku hapo katanil ha Chamoli district jong gejela Uttarakhand. Hinin kamien. Kani ke jingja kalaja hakapor kendai steng minmiet hakapor ba ki nong bela ki baterai hapo kajaka bala Centenary Hydro Development Corporation Limited kidang ya bujli duty. Katkum ketelong kubor laong bapala chis pangot kinong bela kidang lek pai dakarel hakapor bahalaja kajingya tengku. U district magistrate ka Chamoli u Gaurav Kumar ulayat ho ba kumban riopau na riopangot na kini kinong bela kila mensau hakababon na ki mensau malu mala kat ba katu kat ni pat kila kedia sying. Kadurki na kajaka bala ja kani kajingya tengku kala peni ba ya kinong bela bala mensau la penket marmar sya ki hospital banyo ya kajing sumar ki bor badai kmi ki ya thu ba baro ki bala mensau ki dang don hapreng kajing sumar bat kajing long jing man jong ka long ka babiang. Mentangnya pai syaki kubor na keleng ke pertai. Kipat ba na kari Bangladesh kilaya lomlang ha kanong ba Dhaka mentaga sngi ban penlong ya gajing duai na bentaga menteri rang ba du berim ka Bangladesh ka badairu ka chairperson jong ka BNP ka Begum Khalida Zia. Daki hajar ngot kipat ba haringkat kinong ilam jong ki seng san perthai bat kinong treimon sobha kilaya lomlang ha South Plaza jong ka Jatikya Sangsat Bhaban bat hajan ka Manik Mia Avenue ban Aikuble khadu ya kani ka menteri la penlong ya gajing duai namas I janaza ban lek burom yaka hakapor arbaji janmiet bat ban buat pat sa gajing duai zur ki nongelam bahakli du jong ka Bangladesh Nationalist Party kentup ya u Tariq Rahman u balong u acting chairman ulayadon lang haringkat bat kariu pau khmat ka banabar ri banya shimenta ha kani gasngi ban penpau ya gajing songsi alor gajing klat no jong ka Khalida Zia. Kari Bangladesh kala penlong ya kapor jong ka jingyam brio ha kari bala penklan ya kibor pahra ha keleng kinong ba ban penbet ya kipat ba kiba la ya lomlang. Ka Thailand kala palat no ya ki kaprangot ki shipai ka Cambodian menta ka sngi hadien bakni ki atli ki la yasoi ya ka soskula sange sesian kumban syukdo kala don ka jingesiat mar keliang ha ka jaka kapod ha breng kini ki ari ka bala ne kumba arpo sngi ka Cambodia ka National Television KTV kala pen I ya ki dor jong ki shipai bala pelan ki bala hiar na ka helikopter ban let pai biang syaki ba yeng ba sem ha ka ba kila syak pediang sobha ha ki pat ba jong ka Cambodia ki bala yeng da ulan ha ki surang. Kini ki ari kila menjur ban sange no ya ke jingesiat ha ka por san beje janmiet jong ka si satjan ha kini ke jingesiat kumba shispa iwengot ki brio kila du e yala ke jing embat da kila ngot ki pajba nong shong shnong jong kini ki ari kila ja. Mentangnya pai syaki kubor ya lek kai. Upormi rahajong ubadai ushipai jong katanat Indian Air Force ubana Mahendraganj Southwest Garo Hills ulalong unong yakop mare ha ka perthai nadu usnem arjar apulai. Ula ju yakun ha shibon tli ki jing yakop bakintop ya ki jing yakop ha ka Vedanta New Delhi Half Marathon ka TCS World 10K Bengaluru ka Tata Steel Kolkata 25K but Tata Mumbai Marathon ha usnem arja opsan ula dep banyakop ha ka ultra marathon ka baningkong du ka jong u ha ka ba ula la ban mare 6 kilometer ha ka por ka ba khatsan kenta khat minute san punyo second ka ba penpau ya ka jing klan bat jing tre shitom jong u upor mit ula ya ro ba ka jing sha hikai ha ka tanat shipai kala penlong ya u banlong
ubarinti bat ban klan ha ka bor perkan ha ka bayarap yo u ba ulala ban le ki wei pat ki jinghikai jong u kermen ru ba un sanang ye shim benta shushu ha ki babun ki jinghi kop mare kani ka jinglong jong u ka aimen siam ru ya ki wei. Indian Air Force actually helped me to stay disciplined. The mental toughness comes with it. So that I take it as a positive sign for my running, and I have certain challenges for it also because the work ethic of Indian Air Force, I have to also follow up for that. So I have to plan my session before work hour and after my commitment for Indian Air Force. So it's a bit of challenge, but it's kind of also helped me in certain ways to stay disciplined for my trainings, for my running. Yeah, that's all I can. Manchester United kalaya khat da iwe la iwe persha ya ka Wolverhampton Wanderers ha Old Trafford hinin kasngi u Joshua Zirkzee na ka United u lala ban thep gol ningkong ha ka arpnyo minute Henry u Wolves Ladislav Grech CI u lala ban pinya khat biang ya ka jingile kai hashwa ban kut ka kella ban ningkong ha ka kella ka baar baro arken hun kilayo ya kalat ban persyang thep gol Henry ki klem la shu ya ka daw ka jing tibet palat jong unong gol hadu ba ka jingile kai kal apoi sha ka jing yakhan is going to be different. We are in one situation that you have a lot of players out in the same time. Of course, when you play Casemiro and Ugarte in the middle, you know that is different. When you have Kobe Mino or Mason Mount or Bruno, that is normal. So we just need to recover our players, the players from AFCON to return, and then the fluidity is going to be different. But again, we won the last one, and today we could win with the players that we have. We had lack of fluidity and then lack of quality and then lack of creation of chances, and then we suffer a goal with set pieces with a team and we are tall in this moment. So these details are important to win these games in difficult moments. Kasyarak Olympic kalaya biteng ya kejingya lenti jongka lingba kari Italy hinin kasni da kabaya lingba kathan Southern Paglia ya kani kejingya lenti kaba arpulai kalasdang hanadu bat kalasange hagalik poli presisi aquarica magli bat otranto hashwa ban pinkut ka lesi kinongra ya kani kasyarak kiya lingba kijaka ba itnat kabala kring ya kipadba kani kejingya lenti kani sabteng ha keleng ka Italy ha kaba kan sapoi ha kotina di Ambezo ha ka alpandriotrek u kala lingkot bat onsa pinkot hamadan Milan San Siro na ka benta ka jingpli perda ha kan riotrek u rempang. Timin tapat nginyepet ya kejinglong jiman kasun beneng hakeleng ki benta jong kejelan. Hatura kajing kreat kalong katway degree Celsius bat kajing shed kalong 4 degree Celsius kajing sngam ka haw menta kasngi kalong 2% na kashispa. Haba pai pat chakanong ba Shillong kajing kreat kalong 1 degree Celsius bat kajing shed kalong 2 degree Celsius kajing sngam ka haw menta kasngi kalong 1 penyo na kashispa. Kadba hajawai pat kajing kreat kalong 1 degree Celsius bat kajing shed kalong 1 degree Celsius kajing sngam ka haw menta kasngi kalong 1 penrio na kashispa. Shuaban poi syaka bekut jong katuk kubor ngenyepet biang sasisianya kimat bakongsan.
Penjari ke district magistrate da ke curfew ha ke pon minmir hasilin ter ki jaka kapur bat ke Bangladesh banyada ya ke jingdum tu ki briuk bat ki kam khayi tu ha West Garo Hills. Penpau ke seng NPP bagi jila Meghalaya ke don jingma na ke jing ebiteng jong ke jing wan rung tu ki briuk ki banabar na ke daw ke jing huri hura ha ke ri Bangladesh kentu ban pentre kam no ya ke inner line permit. Kintu ke Menteri Barium ke Dr. Ampari Lingdo ya kinong yalam jong ki seng sang pertai bat kinong yalam shnong banwat ya kilat kilinti ki ban yahun lang halor kan linti rel bat ke reservation policy ha Meghalaya. Paunam usipai ke Indian Air Force ikorbit hajong uban na South West Garo Hills da ke jingjob ha ki babun ki jingikop mare marathon ha ke kedan national marathon bat ultra marathon. Tiparlok katung ilapoi syau bakut jong katuk kubor jengi mentaka janmir hadu bangin da ya syambiang batpi lasai kesngi kublai yapi baro.